Hadien ba la pynbit pynbiang janai, la ïoh ban pyllait biang ïa ka phlim shaphang ka thymmei Wan Long Briew Man Briew ba shong Blei. Ka tynrai ka Long Briew Hok Man Blei Sot bad ka tyllong bakhuid basuba jong ka rukom long rukom man ba kyrpang bad ba bun rukom jong u Hynñiewtrep Hynñiewwasa. La ïoh ban jer kyrteng thymmai ïa ka kum ka thymmei, ka tynrai, ka tyllong, lane ha ka ktien phareng, the origin, the essence, the source. Ïa kane ka phlim la ïoh ban pyllait paidbah ha ka sngi kaba nyngkong ka lympung ki khynnah seng Khasi Seiñ Raij ba 17 ha ka shnong Krang ha ka 14 tarik u Kyllalyngkot 2023. Ïa kaba la pyllait ïa ka da u Pa Doloi Elaka Jowai, u Ma Puramon Kynjing bad kumjuh ruh u Rangbah Gideon Kharmawphlang, Deputy Commissioner ka South West Garo Hills District. Ka phlim ka kwah ban pynpaw ha khmat ka pyrthei ïa ka thymmei pyrkhat niam jong u Khasi lyngba ki khana tang, khamtam ka khana tang u Sohpetbneng kaba batai shaphang ka jingwan long briew man briew u Hynñiewtrep Hynñiewwasa sha sla pyrthei, bad kaba batai ruh kumno ka la san ka pyrthei, ka lyngngiat ka lyngngor bad ka deiti kyntang jong ngi baroh, bad kumjuh ruh ban ri sumar ïa ka mei Ramew. Shuh shuh la pyrshang ban pynshai ruh ïa ka bynta ba kyrpang jong u Lum Diengiei bad ka khana tang shaphang u Lymboit Lymbiang, u Syiar Ryngkuh bad ka Mei Syiem Sngi ha krem Lamet Latang. Kane ka phlim ka kwah ban pynshai ka nongrim halor kaba u Khasi u sngewthuh ïa lade, ka jingïateh jutang bad u nongthaw nongbuh bad ka jingïadei u khun bynriew bad kiei kiei baroh. Ka khana ka sdang naduh ka hok nyngkong bad kan ïai bteng haduh bym don jingkut, bym lah ban kynjoh lyngba ka jingim jong iwei pa iwei i mynsiem ba la kha na ka hok ka shi kyntien ka Bri u Hynñiewtrep. Ban lah ban tip janai shaphang u Khasi, hap ban sngewthuh ruh ïa u Sohpet Ksiar Sohpet Rupa jong ka jingïadei naduh ki pa thawlang bad ïawbei tynrai ka jingwan long briew lyngba u lum ba kyntang u Sohpetbneng. Bad na u Sohpet Ksiar Sohpet Rupa la saiñdur ïa ka tynrai jingngeit niam Khasi Niamtre. Ïa kane ka phlim la shna bad pynwandur ïa ka ha ki saw tylli ki bynta bad kita ki long Sohpetbneng, u Diengiei, u Khraw Jutang bad ka Mynsiem Ksiar. Kum ban shu pynpaw ba ha kaba nyngkong, kata ha u snem 2221, ïa kane ka parom jong kane ka phlim la ai kyrteng ïa ka ka hok ka shi kyntien. Hynrei katba nang ïaid pat ki sngi, la sngewdonkam ban pynkylla noh ïa ka kyrteng ka jong ka kum shi bynta ban nang lah ban kham ngam jylliew ne ban tih naduh tynrai ïa ka jingmut kaba janai jong kane ka phang. Ïa kane ka phlim lah ruh ban peit lyngba ka YouTube jong ka Seng Khasi Kmie. Pyllait paidbah. Namar phi pyndonkam mobile em? Baroh ki khynnah. Bun ka pyndonkam mobile, ki kmie ki kpa, ki hynmen jong phi. Phin ïohi pat hapoh mobile jong phi. Ym dei phi pyni tang ïa ki para seng jong ngi, ïa kiwei kiwei ruh ki paralok jong ngi. Ba kin tip ïa kaei kata ka thymmei, kaei kata ka tynrai, kaei kata ka tyllong jong ka jingwan briew jong ngi shane sha pyrthei. Hangne phi ïohi mynta shibit mo. Te ngan ym bun ktien, te ïa kane ka jingpyllait ïa kane ka phlim ba lyngkot in sa pyllait da i director jong ngi, nga sa ïathuh i Bah Gideon Kharmawphlang, iba dei ruh i DC jong ka, i Deputy Commissioner jong ka District Ampati, bad i President jong ngi hi, iba dei ruh u Doloi jong Elaka Jowai. Kane ka film kaba pyllait mynta lyngba YouTube jong ka seng, ka ngi la pyllait mynshem snem, hynrei ngi la ïoh lad ban pynbha shuh shuh ïa kane ka film da kaba bynrap lang ki bynta ki scenes ba thymmai. Te ngi la jer kyrteng thymmai ruh ïa ka kum ka thymmei, ka tynrai, ka tyllong. Namar ka film ka dei shaphang ka thymmei wan long briew man briew ba shong Blei, ka tynrai jong ka long briew hok man Blei sot, bad ka tyllong bakhuid basuba jong ka jinglong kyrpang bad bun rukom u Hynñiewtrep Hynñiewwasa. Ka film ka kwah ban pynpaw sha ka pyrthei ka thymmei jong ka pyrkhat niam jong u Khasi lyngba ki khanatang, khamtam u kongsan ka khanatang u Sohpet Bneng. Bad la pyrshang ruh ban pynshai ka bynta jong u Lum Diengiei. Bad ka don ruh ka khanatang shaphang ka jingleit shaw ïa ka mei syiem sngi da u Lymboit Lymbiang ha Krem Lawet Latang. Te ïa kane ka film ngi la pynwandur halor ki jingthoh ba i la lum i ma Sumar Singh Sawian. Te ngi hap ban ai khublei i namar nga tharai ba shim kumba 50 snem ban lum kine ki jingtip bad pynwandur hapoh ka dur jong ki Pawar. Te phin ïohsngew ïa ka sur jong i Bah Sumar. Ki sur tem ruh ki dei jong ki para riewseng jong ngi. Ki la kynthup lang katba lah ban pynïateh song, pynïatylli ïa ki khun Niamtre, Niam Khasi. Ba kane ka film nga ngeit ba kan ai mynsiem ym tang ïa ngi, tangba ïa kiwei ruh. Bad nga kyntu ïa phi baroh ban kumba i la kyrpad i Bah Suk ba phin ïa pynphriang lem bad kiwei. Ym tang ma ngi ki para niam tynrai. Ba kiwei ruh ki sngewthuh ka jingkordor, ka jingïar, ka jingjylliew jong ka pyrkhat pyrdaiñ, ka saiñ pyrkhat niam. Kaba long shisha ka nuksa ïa ka pyrthei. Nga ngeit skhem ba shen ka pyrthei kan sa ithuh shai ïa kane ka mawlynnai jong ngi, jong ka pyrthei baroh kawei. Nga ai khublei sa shisien ïa phi baroh, khamtam ïa ka seng khynnah ba phi la ai lad ïa ka seng kmie ban pyllait ïa kane ka film ha kane ka sngi ba nyngkong jong ka lympung. Ba nga kyrpad ïa phi ki samla ban tih bniah shuh shuh bad pynmih ïa ki kum kine ki film, pynjanai shuh shuh. Ka long kaei kaei ka janmiet kaba kmen. Ngi ïa pyrta hangne ban ïoh ban ïa pyllait ïa kane ka Sawran Leit hangne hapoh YouTube channel ïadei ïa ka tynrai lajong jong ngi. Te na ka liang ka lympung seng khynnah, treasurer, dap da jingsngewsarong nga ai khublei i Bah Hamar Singh Kharmar, i ba la trei shitom i bad ki nongtrei nongshna jong kane ka film. Ba ki trei shitom i lah ban pynpoi haduh kane ka kynti mynta katba haduh ban ïoh ïa pyllait ha kane ka lympung 17 jong phi khynnah rit. Nga ngeit ba kane ka lympung i tang da ka jingpyllait jong kane ruh ka la dei kawei kawei, ka la dei kaei kaei kaba kham pher, ba kham long kongsan, kham long special mo, ka ktien phareng, ba ngi la lah ban leh ban poi haduh une u kut ha kine 17 snem jingïaleit jong ngi kum ka seng jong kane ka lympung. Nga ai khublei kyrpang ïa i Ma Hamar mo. Une la trei shitom na bynta ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur jong ngi ha ka dur jong ka video ba ki tip mynta. Ka sngew. Ha? Ynda phi la peit ïa kane ka video phi ruh phi sa kwah ban leh. Ka sngew. Te ba jai tu ban leh mo. Ka sngew. Phi don bok ba hapoh jong phi ki don shibun ki ustad, ki shemphang, ki khun ka bri jong ngi, ki briew skum, ki briew kiba don ka jingkitkhlieh ïa ka jingïaid niam bad jingïaid rukom. Nga sngew shngaiñ ba don i Bah Kidian i Bei i nongtrei shitrhem jong ka lympung khynnah seng Seiñraij. Ine la ki kyrdan na kawei kyrdan sha kawei kyrdan. Katba phi dang trei ka lympung khynnah kumta phi leh kiew. Nga ruh poi ba nga nang trei, nga sdang trei hapoh lympung khynnah. Nga shu dei nongshar ïing. Nga don bok mynta nga long Dolloi. Trai la dei leh MP nga sa jop ïa nga, nga nym leh. Ïa sngew. Phi baroh nga kwah ba phi dei kaei ka jingkyrkhu ba nyngkong, ka dei ka jingstad. Jingstad bad ka jingïeit, ka jingshemphang ïa ka niam ka rukom. Lada phi ïoh ka jingstad, phi klet ïa ka niam ka rukom, phi long ki briew ba arsap ïa U Blei. Ïa sngew. Rakti ba kwah ban arsap ïa U Blei. Rakti, oi, ti wei. Ani long paralok bha bad phi. Mo. Kynmaw bha ïa nga, ha kaba phi ïoh thiah. Tu paralok bha jan tam. Nga sngew nga kitbok kitbiang ïa Bah Hamar, ba nang lah shuh ban ïa trei ïa kam. Bad ba ngi ruh ngi don bok ban don kumno phi, ba la put ka por bok. Ngi duwai ïa U Blei ba nang ai ka met ka phad ka koit U Blei, kumjuh ruh ïa ka jingshim khia jong phi. Bad nang lah shuh shuh ban nang pynurlong ïa ka jingthrang ba jingangnud. Bad kumjuh ruh kitbok kitbiang ïa ka longïing longsem jong phi kiba la noh synñiang shibun na ka bynta ka lympung khynnah Seng Seng Raij. Ngi ai khmih lynti ba kumba ka lympung khynnah Seng Seng Raij ka kwah ban tei ïa ki hep barit ki long ki symbai jong ka jaitbynriew, ki long shang ki symbai kiba lah ban sei shibun ki soh lane shibun ki jingmyntoi. Ngi khmih lynti lyngba kine ki kam babha jong phi kin ai shibun ki jingmyntoi ïa ki symbai kiba ngi la ri la sumar lyngba ki hep barit ha ka seng khynnah bapher bapher. Na ka bynta ka burom jong ngi Ma Hama, na ka bynta ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, na ka bynta ka burom jong ka lympung khynnah Seng Seng Raij kaba long ka krang, ngi pyllait ïa kane ka video Ka Thymmei, ka Tynrai, ka Tyllong. The origins, the essence and the sources. Te ha kane ka por nga khot ïa i Bah Bian ban ïa pynlip lang. Ka jingjyrngam ka mariang. La speh la shluit ki khlaw ki bdap. Dei ha ka aïom ksiar ki khathynriew trep khathynriew skum. Ki hiar ki kiew na jingkieng ksiar. Dorbar Blei kumta ka rai ba khyndai trep halor kin sah. U hynñiew trep, u hynñiew skum un hiar sha tbian. Ki poi ha kliar u Sohpetbneng. Ka jingkieng ksiar ym lah ban ïohi shuh, hynrei ka dei pat ka mynsiem ksiar. Kumta ruh u lum Sohpetbneng u ïeng rasong ban pynneh pynskhem ïa ka hok ka shi kyntien.